Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro haka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. U MLA Jong Kamau Kerwat Constituency uba Renington L Tongkar uba Longru Menteri Jong Kesorkar Jela haga khandai terik uno pra arjar arpo ula pelipaj ba ya kejaka jengok kai perthai ha Southwest Khasi Hills District ya kabalatip kum ka Yatli Ecotourism Roba yakni kejaka jengok kai perthai kabadan haroba la sandur da kamau thau pada area Rilang Fishing Association kabakenthom ya ki khat pratali ki snong ki ba penyeso bat kene ki kenhon dai leng ba ka jing trai sitom jong ki nongelam kene ki kenhon lala ban pelipaj ba ya kene ke jaka jengok kai perthai ka badonru ya ke jaka songling ki yeng basa bat ki jaka songkai pengan bat ki wei de ki jing pen berngya hakane ke sngi la sakhilang ru da ke deputy commissioner jong ke Southwest Khasi Hills District ke kongsi kharkongor urang ba snong jong ke snong maukho uba Dennis Lingdo u advisor jong ke Mauthau pada area Rilang Fishing Association uba YG Lingdo u tourism officer jong ke Southwest Khasi Hills District uba Mark AN Dingdo u district project manager ke ABDU uba Ivan Marbanyang u block development officer jong ke Mau Kerwat CNRD block uba F Basan u director jong ke MRDA uba W Buam bat kiwei ki balawan sakhilang hagani ke sngi kalau sisa ke bakodor haduk kata-kata bagin perkhat haduk kat nokror kan lot ladang isna ya kada pungkum le bersna da ubreo andre ublai terkendat ulai yang iklam da penlut hakabangi isna kumne kumba kalong manta hakajin penlut ke bakhnjat da kali sorkar badio bersna ya kada gam kabangi yo pada bentek ya kajing ithiang jong kana kawa jong kana kapung hangle kalong ka masya ban khne lenti kajing arab da sorkar Hendrenga sukwa bade thu efi kajing keu jo ka tourism hakalang ka perthai kamde kajing arab jo ka sarkar hendrei kade kajing wan shakmat jo kiru shibat ki entrepreneurs hakabatin wan bantei barsna ya kita ki guest house barsna ya kita ki resort hakalang ki jaka namar kata ngawan hangle ban perslow ya ki traishno hakababiyo kabakum kali ka kabu haka mau beli terkena air jaka keba internet kumne perkhat ya ke investment kat ya keba phila kumna man penbaha ban per internet ya kini kidong ki jaka keba ngi im ngisa ho kari ka kamram jongi na kaling ka sarkar haka bangin free kilat gilti ya keba ngin kedawi kilat gilti kidong ban mentaru kiskem na kaling ka tourism department kiba kilak ban ai ya kata ka subsidi ya kini kibatei ki homestay barwat ya ki resort Hendrei sasisim nga ong biang kamlong ka babiang kamlong ka badapura tang da ka ka bayo na kasorka mar kata ko ki parlok bae tongin persyang akwa perslo ni thi rengkat lang bat thi ki paiba banga ko munong mikmat ngin persyang ban ya thau ya kilat kilenti banang le sakma ginang yo bandang don ki jakai ke bangin nang pli ka wei ka jaka hadin ka wei pat ki tourist spot ki viewpoint hakabangi kebelenti bagi nang yok pli kau wei hadin kau wei pak. Di kendiat ya kami ka project mo kadai ka project ke jong ka tourism department but ke sarkar kala ai ya ka DRDA ban pentri ya ka hapo ka roadman mission ke jingmot jong ne ka project kadai ba ngin pen long ya ka mau kerwat but di situ ki jaka ki ba yaslo bat ka bahkan long kata ke ecotourism places di hakata ka rukom ka sarkar India ru kala aja ni ke de ka road mission bar nga sutana ba kani ke jakaru ka de ka wei naka ka bangila ban develop kumni di kat kumba ka jingpendut jungi na ko office ya kani ka project ka long kumba khat lak tam kengyan di bat bun ru ki dang dani bun ki kam ki bangin hable ka wei ru ka ba nitip ka de ka footpath ka ban wan chane di dani don la na po office in sapet in sia dang pen bahaya ka ru bat ka wei nga shukwa ban ban aijing mut ban kerpa de fi
pe ni don kat ni ke jaga ke internet ke belong natural dap hiap thau ei ru kum ka footpath to ngi nya thau hakata ka ru kom bakan preserve ya ka natural beauty nginum thau de ki footpath de ki mau de ki slabs de ki tu ki tiles ki bagi ong markatu kanum ya ha patani ke jing internet na kapos ki beri hapo blok ki wanwat scheme let ai scheme ai nga kani ai nga katai tinga juang ba hapo blok kadai kalong ka one stop shop ya lo bor khat ka pikwa do masir nyai kwa do blang nyai kwa do snyang kwa do kharo nyai kwa yeng nyai kwa penghana nyai kwa suro nyai ka bron nyai lo bor khat hare kalong ke ba susi bra balong ba teng teng ki tu ki ai jingi ni sim ka buno kono ba ka kut no tang ha ka we kalong ye hare da ka penan kam Kalau pipa kam hapo clash no block kisnong hi kisim lat sim kabu ya ka skim spas ngir bakin senya we ka tourist spot bahadu mentang anoi pi ka baso komen ka long bah bangale last month ha ka tourist spot bekla sedang na arja kan drive labet kilashna ya ka park nang ta ya ka fishing river conservation ya kan ka water conservation ban menta ka ba itna ka long tu ki trash no nang tu hiru kilashong haiti counter beklong ba kane ka tourist spot la de ban khang samaje स्वभाव यमी नो वडेले एकम औरिया सिने जे गबाइरों करे कता दing internet baki long kumi kas sino पर कोई simkia but kumjuru ngi ba kakdan ka jingkiyo ha ka livelihood jingki Coffee Sanctuary ka jaka kadai ka ba labu kerpang balasna kerpang ban penek pensa ya kido kha bat balasim ya ka nakatai ka sausage dam ka balasna ka syong ha ka jingjit jongki ya ka jaka Hang jing si siya kadai aspa meter upstream but down spa meter downstream. Hagi ni gijaka anam siya ban kwai anam siya ban le kan nu ka jing penjulor ya kini kidoha lane ya ki do penat ki badan hakane kawa. Beli ba ka sarkar ka simkya ya kani ka banta da ka ban control lane ban declare sanctuary kadai ba Kumba PE himanta ki babon ba ki wa ki jungi ki la thali kimdan do khasyu ki belalong ki basudon tang kum tu bat bakala long ro ka ba internet ye ki wa la da hamdan do kha